Jubor Kapatisi TV. Phla University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Hagajing ki ben persha halor gajing Shah kem ki arun ki sister lani ki nan ki bana Kerala. Kuwe ni ki laingut ki Khynnah kabla Shah Kynnoh ki baga Bajrang da kala kam bakala yo ben pelaj im kala Phla baga jinglek jongka bak ki sister kam dai gajing Shah Pinbor hendre ka dai da kam wan lajong hendre ka Bajrang dal par ka Kynnoh baki dai ki bla Shah Pinbor. Ki arun ki sister kata ka Pretty Mary baka Vandana Francis haringkat berusu kaman Mandavi kila Shah kem hakar pusan trik unaitung arajar arpusan haki pulik government railway police hadrag railway station haga jala Chhattisgarh hadin bagi nong yalam ka Bajrang dal kila ujor e jahar persha yaki daga Kynnoh ba kila Pynkylla Niam Jubor ki laingut ki Khynnah ki bede ki riulum habe keram ko we ni ki lar pathai kubor kuwe na pedang ki laingut ki Khynnah ka badang puli minta haga class 10 kala yathu bakamut banle Shah agra dakam ban lajong bantre kum ganong shat haga jing siu ka bashpo jar tingkashi banai Henry habe kila poi hada kila Shah dan kuna namar ba kimbuk lupai ke tiket bat hakapor ba kimi narel lawan kensan ki dikhot ka Bajrang dal bat kila hella baki Kynnoh baki Shah rabor kala yathu baki dikhot ka Bajrang dal kila Shah Yusuf man kila Kynnoh ru ba kanoy lam ki Bajrang dal ka Joyti Sharma kila berngam ki digilaingut ki Khynnah bat kala ong baki deben Phla bagi Shah Pynkylla Niam Jubor balada kimle kumta kini show upara jongka bakla thapru eka arsien namar bakam tre ban Phla thok kani ka Khynnah kala yathu bakala klan yam kristan lan rius nem aa bat ka kentat de ka jing Kynnoh ba Shah Pynkylla Jubor ne Shah rabor kolong baben shwa ka kami jongka kadan hapadang jing shitom jur bat kila let ban pha sumar keleng rekam jam badaitat nadu bagi pediang ya ujisu ka kami jongki ka yo jing penkya Kajing Shah kem jong kini ki arngut ki sister kala pin bitarik ba bon ba ki Kynnoh ha ki jilla ba pher bar kajing ki kalong wat yindor bar ba kari ha parliament. One more speaker, sir. Instead of catching hold of the drugs cartel and mafia, the government of Chhattisgarh is holding the innocent two Christian nuns, which they were innocent instead of catching all the drugs menace. Okay, thank you. Therefore, Mr. Speaker, sir, thank you. Without any proper, Shri just Hanuman Beniwal ji, Hanuman Beniwal ji. सभापति महोदय सबसे पहले तो Wat penleno yakni ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka binta jongphi wan jit nok loi na maulai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra